deng sampai bisa cisen jauh ni YouTube channel ujonga Aloysius Bapa nga ai kuble kamtam ya pi ki perlok be ki baju kersha nga lengba jong ni YouTube channel da ka ba pi like di share bat pi subscribe bat kumbang ju ong man kapor ka jing kershan ka baspon ka jong pi ka ai men sem nga bangandang la ban shna ban wanra shepi ya ki video aki banta ki ba pher ki ban wanra shepi ya ka jing snutanan uban penbernya bat kumjuro uban sam shepi ya ki jing dep aki banta ki ba pher mentang snow kumbang la kham klot kapor hakabangan involve biang hakabakum kini ki kam badai lengban jokani baka straight biang ya kajimut perkhan jonga habanga don ya uni YouTube channel baleng ngam promote di kublai shibun sajisen pai ba dakabanta ka jikershan ka basbon ka jongbi ba ladapi itanat di subtanat ya uni YouTube channel jonga singau ba wat klet ban like ban share ban I comments nama ki comments jongpi teng kilong kum ki feedback bagi nang penbaha syuk ban nang penjana syuk ya YouTube channel ba ngit ban natip ro haing ngabiang ban haing ketuna kadang ba uni YouTube channel jonga unlong YouTube channel uban pensau ba ban ai jiman belang ya baro kani ka video ka bangan wan ra sapi langba jong uni YouTube channel la kani ka por kam da long entertaining handai ka kamlong a bit informative namar kamat lani kapang kaba ngawan ra sapi langba uni video kadai kapang kaba pun nangi ki pat ba le si ngi akwa bantik ba haba ka sorkar jela nani ka sorkar Meghalaya ka thong ya kita ki political appointees maka ki ki bisa thong ha ki political party ki badan ha ka liang sensha ha kita ki post ki paper bar ki kadar ki paper tum kita ki chairman ki vice chairman nani ki co-chairman jo kita ki board nani ki corporation ki paper jo ka sorkar jela di kali ke video mentakan man ra sapi ya ka jingtip ki ai kita ki perks dan ki facilities dan ki jingsiew dan ki jingmyntoi ki baka sorkar ka hab ban siu syaki bakum kini ki satung ha kini ki kadan ki paper bat ngangai scam ba uni video pangan wan ra sapi ya ka dan me unlong wan ra sapi ya ka jingtip ban ai jingmyntoi sui ya pi kamtam ki khon samla jong shenmang patkan thai ki blang dan habdeng jong ka jingwat kam namar le se kani ban kala ban ka weina ki pang ki ba pin hab ban sha kali jingkali hakino rakino ki interview ki ba philet da kamanta ki kam ki jong pi bat kani ka video kanong kum ka general knowledge da kamanta jong pi bano di sobha ban pe yung video hodo bakun bat kum mga ongbiang sa chisen wanam click ban like ban subscribe ban share bat kamtam ba pin press to bell icon even try to screen kadang bapin yo jingtip in advance yaki updates ki pangan ra dan baca di YouTube channel ujonga di klem depan snap show dong yak bet ke ka pangan ban ra sipi leng bajong tadi ka video. Welcome to YouTube channel Aloysius Bapa. Klem depan snap show and manra sipi menta yakni ka video halor kadi ka pang perks and facilities paid by the government of Meghalaya to the political appointees in different category of posts like chairman, vice chairman, but co-chairman. Ki ai kita ki jingsiew ni ne ta ki jingmyntoi ki baka sorkar jala Meghalaya ka hab ban siu sha ki ki ba sha thong kum kita ki chairman, vice chairman, but co-chairman ha ki kadan ki ba pher di bangin ya tiplang dan hado sangkali kita ki kategori ni ta ki kadan ki ba pher haka jingye dai bat kini ki post di haka kadan ka ba khli do dan ni top category kadai ka ba ngitip kum kata ka AA category double A category di ka ba wan ka kadan ba kadai kata ka ba ngitip kum ka A plus category nang ta haka kadan ka balai A category nang ta board saka B category ka badai kadan ka basau bat ka ba khado kadai ka category C langi phai sha kadai ka jingsiew ka banang kong ka ba ka sorkar ka haban siu sha ki top category AA kadai ka honorarium ka paman ubnai ka ba shongdor laipo hajar tangka shipnai nang ta kiyo apade sakata ka conveyance allowance ka ba ki haban pelut hak jinga dai bat ka kali ka ba ki pendan ka di halor kani ka benta
kalongkum lada ka sorkar ka alot ya ka government vehicle ka kali sorkar ya kini ki chairman ka bamot kinamyo syo ya kata kendus pa tangka sisni lada ki pendan kamhi da ka kali lajo ti ndus pa sisni lada ni kai kelum lai posni hakashi pai ka bamot kini ki ba sya tungkum ki chairman ha ka top category AA double A kiyo kumbakat prahajar shibnai nalor katai kalai prahajar kabadai ka monthly anorium tinang ta pade kiyo sayakanika petrol but mobile reimbursement mo di ka petrol kiyo kumba arspa sanpo leadership nai but ka mobile sau leadership nai tila dangi kain kat kum ka market rate current market rate jo ka petrol khandai punu tengka round bit kadai pun riu chilitar kabamol lada arspa sanpo litar shibnai kanong kumba araja sauspa tengka plus in kain average baka mobil kadai 6000 chilitar bakin yo extra ya ka mobil sau hajar bat ladangi plus ya kini ar kanong arpa prahajar arspa di nang tamde tengkata kiyo ro ya kanika free medical benefits di ngatrai ka free medical benefits ndai ba ngatrai ka ban long ruk ta ngi ki kinyo kat kum kita ki provisions ni ki kanon ke badon hakata ka Meghalaya medical attendant rules 1981 ya ka ba la amen na ka po nang ta pade ka telephone ki yo ka way office bat ka way haka jakasa ka jongki dan ya ki quarter la kita ya ki la jong di ki yo ro ya ka ni ka buy like buy one la ni ka ta ka TADA dikata ka TADA nakabanta kini ki top category AA kabamot kiyo ya ka TADA kabayaran kat but ka TADA kaba ki shikri sorkar ki badan hakata ka grade 1 kiyo ya ka jo ka jingmyntoi di kabay yeng kabay sep ka house rent ka sorkar lada ka ay yaki government quarter ka bamot kanam seu but lada ki hap bansa sayeng la jong di ka yeng wai dani kano ka kamen ka ban siu yaki arpo hajar shibnai na lor ka tei ka arpo pra hajar arspa ka bdei ka bai petrol anta khat pra hajar ka bdei ka bai ka jingi palut choki ka kali nang ta pada lai po hajar ka bdei ka honorium nang ta kiyo ro ya kata ka one time payment ka ba alak tangka na ka banta bakin penbha pan internet ya ki quarter ni ya ki yeng ka baki choki za nang ta kiyo ro ya kata ka sapo hajar shisnan na ka banta bakin maintain ya ki furniture items ki chongki nang ta kiyo ya ki electrical energy allowance kum ka bylight ni kinu kicing perlu biar dai bat ka boarding kum basan hajar shibnai nang ta kiyo kata ka hospitality charge ka ba kipelot let's say na ka banta bakin entertain na kita ibam ki guest ki ba wan ye kendo bat ki kata ka dai prahajar sanspa shibnai nang ta kiyo pada ya ki newspapers bat ki magazine ki ba kum ba yo chief minister jongka sarkar chala kiyo way personal secretary steno grade 2 kiyo personal assistant badai steno grade 3 way nang ta special assistant way kiyo LDA lene typist way ki grade 4 padel kum ki pion ki office pion kiyo R ha office but sanmut apo ka jaka baki chongki sa lene ki quarter ki chongki but kiyo ro ya way additional driver no lot uway u driver lada de bakiyo de kadika government allotted vehicle but ka jingyo jong unu basha thong kum u chairman hakadika category shibnai ka long kum ba silak khandai hajar sanspa tangka na lot ka to ka sapo hajar ka ba uyo shisnem nang ta pa de ba ka to ka lumps ka one time payment arlak tangka Dato ini pet pada ke ki jingsiew dan ni kita ke jingmyntoi ba kini ki ba sya thong ha ka category A+ kiyo ya ka monthly anorium 8000 shibnai ka baduna 1000 na ki category A kiyo ka jo ka jingyo khat pra hajar shibnai ha ka jing dei bat ka ta ka conveyance ka chongki nang ta kiyo ka jo ka liter ha ka jing dei bat ka petrol ka mon aspa san liter shibnai bat 100 liter shibnai ka mobil pat kani
dan ngi Kenya ka hakador yo kolong kumba aku prahajar arspa shibnai nang takiyo free medical benefits kabala kabadai ka kum kami ka provision kabadan ka Meghalaya medical allowance attendant rules katkanais pa apraway kat kum ba amane ka por nang takiyo telephone kawai ha office bat kawai ha ka residents ka jongki nang ta ya ka TADA pada kiyo bandro kat kum ka benefits ka ba kini ki grade 1 officer jongka sorkar kiyo bandro nang ta kiyo pada ya ka house rent lada kimsa aki common quarter aku hajar tengka shipnai nang ta kiyo ro ikaju ka one time payment ar hajar kum bayo kini ki top category AA bakin penbaha kin pen itanap ya ka quarter le ya ki kisan bijangi nang takiyo ro ka jo ka facility sapo hajar tengka shisnan naka banta ban maintain ya ki furniture items joki haki quarter ni ki yeng ka bakisa nang takiyo ya ka electrical energy allowance ka jo bat kini ki category AA ka san hajar ship benai nang takiyo ka hospitality charge prahajar sans pachina kabayarangkat bat ke top category AA nang takiyo ro ya ki newspapers dan ki magazines kumba yo chief minister jongka sorkar jala nang takiyo way personal secretary steno grade 1 nang ta personal assistant steno grade 3 way special assistant way nang ta pada LDA lene typist way driver way nang ta pada grade 4 kiyo R hapo office bat san haki quarter ni haki yeng ki jongki kumba yo hi kini ki top category AA di nang takiyo pada sa ubai additional driver lada ki yo ya ni ka lot vehicle di bat ka jingsiew le ni ka jingyo jong kini ki basha tung ka dan A+ sa ka shibnai kalong khandai po khandai hajar san spa tang ka shibnai but plus ka to ka sapu hajar sisnam bat ka to ka one time lump sum amount ka ba arlak tangka di ngin wan pat menta sa ka jing yo dan ni ka jingmyntoi baki siu sya kini ki basatum kum ki chairman vice chairman co chairman ha kini ka category A kini ki yo ya ka norium ka basyong dor sipo tangka sipo hajar sibnai nang takiyo ya ka kali bat ubai u driver dan kimyo ya ka kali sorkar pada kiyo endus pa jisi ka bayarangkat bat kani ka jingyo jong kini ki AA category A+ category kapamod khatra hajar hakador shibna hakador dus pa tangka sisni tikiyo pada ya ka umpnyang ya ka petrol kiyo kamtuna kambian nama kini ki category A but A+ kiyo aspa sanpo leadership nai kat bagi ki category A pada kiyo tang aspa leadership nai ne kiyo pada sau liter ka mobil kum bayo lang ki tukiwai but da dagi khen kelum ya ka mobil but ya ka leadership nai kala poi kum ba apulah ya tar aspa tangka tikiyo ya ka free medical benefits nang takiyo ya ka telephone ka way hapo office but ka way haka jaka sa jungki yo ro ya ka TADA hinde kimyo shukum bayo kini category AA but A+ hanni pada ka sorkar ka siuno ya ki kum bakatsan hajar tangka shibna nakabanta kata ka by one ka jungki nang ta pada kila ban yo ya ka allotted quarter da kimyo pada ka sorkar ka siu ya ki khatsan hajar tengka shibnai kum kabaye nang ta pada furnishing of house kinam yo nang ta pada maintenance of furniture to kaba sapo hajar sisnam kinam yo tinang ta kani electrical energy allowance pada ki yo duna 6000 shibnai nakasan hajar baki yo ki AA category but A+ category nang ta pada ki yo arteli ki newspaper bat kawai ka magazine nang ta ki yo kimyo PS personal secretary kinam yo personal assistant hende ki yo pada ya uni special assistant way nang ta ki yo LDA but typist way ki yo driver way nang ta ki yo grade 4 pada way office R hakataka bakisa nang ta bat additional driver way tila dangi kain kelum ya kajing yo jong kini ki basha thong hakataka category A kalong kum bapra usaw hajar aspa tangka shibna tingin ya poi pada cakadan kabasaw kata kadai ka B category haka B category pada ka norium kaba ka sorkar ka siu syak tu ki basha thong hakni ka B category kadai nyaw haja sanspa tangka shibnai nang ta pada haka jingi dei ka conveyance allowance ki yo kumbanyo haja sanspa tangka shibnai kinam yo shu ya kumbayo kini ki category A+ but A kaba mut spa tangka shisi la kimyo ya ka rotten vehicle but kini kinam yo ka sorkar kanam ai ya ki ka ta rotten vehicle
Tinang ta pada kinam yo ya kadika mobil, ya petrol, di kiyo ya kadika free medical benefits. But lada kiha ban sya sumar pada syabar jok kajana kiha ban yo pada ya prior approval na ka office jom director health services medical and institute government of Meghalaya. Di nang ta pada kiyo ya ka TADA pada kiyo duna pra hajar tengka sipnai naka khatsan hajar ba kiyo kini ki A+ category nang ta pada kinam yo ya kini ka furnishing house ya to ka sapro ya to ka anak one time payment kinam yo ya ka maintenance of furniture di kiyo pada ya ka electric energy charge ka ba shongdor kum ba siajar tengka sipnai kiyo ya ka hospitality charge hajar tengka ka bamot ka duna na ka bakiyo kini ki AA category bat A+ na kini kiyo pra jasan spa tengka sipnai nang ta kiyo pat kimyo ya kini ki newspaper bat ki magazine di kiyo pada tang ya ki special assistant way LD typist way driver way nang ta grade 4 pada kiyo way office bat R haka cakap bakisa nang ta pada additional driver way bat ladangi kain kalom ya kajing yo jong kini si benai kalom kumba lai po hajar tengka di menta pada ngin poi sya ka kategori ka bakhadlo ka C category di hang ni pada ki basya thung kiyo ka sorkar ka siu kumba 9,000 tengka si benai kum ka anorium nang ta kiyo ya kata ka conveyance allowance 1,000 tengka si benai kinam yo petrol kinam yo mobil kinam yo AA di ka medical benefits ki yo free medical benefits kat kum ko to provision ka bang ong ye pimane ka ba dei kat kum ka Meghalaya medical allowance attendance rule kat kadai spa prap way but ye ka bala amen ka poch ka por nang takin nam yo telephone but kinam ka TA pada ka bakin yo ka dei 1,000 tengka sipna di kinam yo house rent kum ba yo ki category B nama kini ki yo 1,000 A yo kat 1,000 kini pat ki kategori AA but A+ ki yo 8,000 sipnai kinam yo ya kani ka annual maintenance of furniture ka basyong do 10,000 tengka kum yo kategori AA but A+ nang ta ki yo kinam yo ya kani ka electrical energy allowance kinam yo ya ka hospitality charge kinam yo newspaper and magazine kinam yo ya kita ki steno grade 1 dan kita ki personal assistant kidam yo special assistant kidam yo ka government kadam tung nakabanta LDA lani post type nakabanta joki kidam yo driver andai ki yo pada ya ki grade 4 post way upi yo tang office ladangi ken kalumpat ya ka jingyo jong kita ki ba sha tung ha ka category C kalong kumpa kan 2,000 sibanai di ladangi ken way u chairman vice chairman co-chairman ki bacha thung hakidi ki santali ki kadan ki ba per ngila ban ong ba haka shisnam lada udai haka kategori AA ka sorkar ka haban pelut ka haban siu shaki hado khatlai lak khat 1,000 pra tengka haka shisnam ka bamut kan thop ya ka to ka 1,000 shisnam bat ka to ka one time payment of 2 lakhs kapamot yakini kin yo bitang haka ya ka to ka one time kin yo tang haka to ka snam ka banangkong di ya ka 10,000 pada kiyo man uslam di ki A+ pada haka way haka sisnam un yo hado kumba khandai hado kumba katwai lang khandai po 1,000 di nangta pada basya thung ha ka kategori A pada uyo kumba chipau lak pra hajar haka B kategori lai lak 10,000 haka C kategori silak na 2,000 di ladangi kain kelum way chairman haka kategori A but kategori B kalong kumba katsan lak san pusau hajar nanta katsau lak lai pusau hajar but kumta ter di haka chisnam pada ka sorkar ka haban siu ya way haki kategori ki ba per ya ka jingsiu at ya kita ki perk and facilities ki ba shongdor hado kumpa saupo lak sanpawai hajar arspa tengka shibenai diladangi kain pada shisnam kan poi hado kumpa sauklur prapun rulang kat 1,000 sauspa tengka di haka shisnam di ka let's say gilaban ong ba ka jingsiu shakini ki basya thong ha ki kaldan ki ba per kum chairman vice chairman but
co-chairman ka sorkar jala ka habban bu ka budget provision ka ba daki klur tengka ha ka cisna di bagba ban perlok bi pila yos ngau hado kat nu ka sorkar ka habban pelun ka ba ka tung yakini ki chairman vice bat co-chairman hakikatan ki paper but ka shong happy ki bagba ba pinrai dada ka ni ka jingtung jo ka sorkar ya kini ki briu hakini ki kandan ki paper ka wan ra ni em ya ka jingmyntoi ya ka jala ni le si kala banong tang ka jingpan sarwa ni jingpadut kai ya ka pisah sorkar di tangkat ni kubleshibon